Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Ka jingther u lap bah ba jur uba la ther khlem sangeh kumba katto katne kynta ka la don ka jingtwa khyndew ha kylleng ki jaka jong ka Ri Lum Khasi. Ka la don ka jingtwa khyndew ha Umtyngngar, ha Rynjah bad ha kiwei pat ki jaka. Mynta pat la ïoh jingtip ba ka la don ka jingtwa khyndew sa ha ki bynta jong ka surok bah Laitlyngkot Lyngkyrdem. Kum ban shu pynkynmaw ba ka Sub Divisional Officer jong ka Pynursla Civil Sub Division ka la pynmih ïa ka jingpynbna paidbah ba naduh ka 26 tarik haduh ka 30 tarik mynta u bnai Jymmang yn khang 6 kynta man la ka sngi ïa ka surok Laitlyngkot Lyngkyrdem. Bad ka dei ka jingkhang kan dei ha baroh san sngi namar ba ka don ka jingshna surok ha ki bynta kiba kham don jingma. Katkum kata ka jingpynbna ka por khang kali ka dei naduh ka por 8 baje haduh ka por 11 baje, bad mynsngi pat kan dei naduh ka por 1 baje haduh ka por 4 baje janmiet, kaba mut 6 kynta ha ka shi sngi.